Ban Pynsngewthuh Paidbah Halor ke Jingma ke Jaitbynriew ki balawan lingba ki kamsneo ki Pynsngewthuh ka khasi student union Warmawsaw unit kala penlong de kuai ke program ke bekerpang hayo Warmawsaw ka balong rukum ke jing ai kai ki Paidbah bat ki khna ki badana ketika tan ha ketika sngi ki nongilam ke KSU ki lepen syai Paidbah Halor sipun ki mat ki baide bat ke Jaitbynriew ka bakentup nadu ke jing te la kam na ke jingwan kertep ki mender ka bai songkha khle bat ki bai pat ki Jaitbynriew ka jingma na ke jing di drop kenja bat kiat ka jing pep school sitengpor ka songkha khna lambat ki bai de ki baladon lang hate ke ski kin thobi uba lambok rambai general secretary ka KSU ribhoi bololong rukum ukongsan nangta ki bai pat ki officer sarkar ki bakan thobi uba dis imyong video ke jirang blog Dr. Bapek ka patar khma CHC Dr. Gashna uba receive pator president ke KSU western border area kino hikai kiramba shnong lambat ki khna school jong ka than Ngin kiêu sạc đi sạc ra ngin đi Mangilay kendo ngilay along perlok yo iba Indonesia iba IT met mensen na bata bahag kami at jong kanega ali katang ke jongi ke mang salang jong ipat mung song sinong ke jongi kedon jia day halor ka issue in flux mar balai wana kinyo banwan menteri ya kendo ke siap jongi lade menteri ya kamai ke ji jongi kile kun samla kun gen thai bersokha ya kun samla jongi kun gen thai mar balai kapolong ki longwei benle unta mar ba kitet maka dustor jongi kasi ba kan thai kadai kata pateng banyo ya kabha jong kapur kajat nomar kum kapur kajat ka dustor juni ki khasi kapur tu kha tu man wa kan thai kadai ka nongri ka nong sumar ya kando ka siap te kumta isathu ba kadai jing sa klet manta kadai ka wei ki issue ka bai ha udang jia dei ba kan flop khnang ma kinyo pan kini ya kadai kando ka siap ya khai pateng juni kinle ban pendik ne ban song ya